Na ka daw jong ka khlam Covid-19 ha ki ar snem kiba la dep, ka jingleh niam Behdeiñ Khlam kam shym la lah ïalum ïalang paidbah, hynrei mynta ki la ïoh ban ïamih, ban ïashad ïakmen, ban pyndon burom ïa kane ka jingleh niam Behdeiñ Khlam. Ha Shillong kiba dang bat ïa ka niam tre, ki la pyndep ïa ka jingleh niam ha kine ki sngi, bad mynta ka dei ka jingshad lehkmen shuwa ban poi ka sngi ban pyndep ïa ka jingleh niam ban noh ïa ki rong ha Aitnar ha Jowai. Mynta ka sngi ha ka por mynstep ka la don ka jingduwai phirat ha man la ki thliew ïing jong kiba dang bat ïa ki niam tre, bad kane ka jingleh niam ban duwai ban beh ïa ka khlam ka ngoh, ban kyrpad ïa U Trai Kynrad ba un ai ka koit ka khiah bad ban kyrkhu pynbha ïa ka kamai ka kajih. U Bah Bebin Kyndiah, uwei na ki riew rangbah, u la ïathuh ba kane ka jingleh niam Behdeiñ Khlam ha Shillong ka la sdang naduh ki snem 1965 bad ka la bteng haduh kine ki sngi. Kane ka jingleh niam ka dei ka jingïalum lang jong ki paidbah Pnar kiba sah ha Shillong. Ka jingleh niam ka long ban ainguh ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ban kyrpad kyrpon ban bha ka kamai ka kajih, ban ai bam ïa kiba la leit noh ha khmat ka jong ki. Kane ka shad ka kmen ka long ba hadien ba la pyndep ïa ka leh niam leh rukom baroh, bad kane kaba ki leh mynta ka sngi ka dei ka jingshad lehkmen. Ïa kane ka jingshad Behdeiñ Khlam la sdang na Seiñraij ha Stanjip, bad la noh sha Wah Thapbru, poi sha Mawkhar, bad poi biang ha kajuh ka jaka, ha kaba la pynkut ïa ka jingshad kmen da ka jingduwai. Trai dei na Jowai. Trai dei na Jowai. Ïa ki por jong ki nongshuwa ki manshuwa. Ngi hap ïa u Jowai ïa ka lad ban im. Hangno ka lad ban im. Ïa poi shane sha ka hima jong u Syiem Mylliem. Ngi la shong ïa sah shane. Bun sien ngi wad ki jaka kaba don hajan ka ïewduh. Namar ka lad ka ban im ban trei ban ktah ban kamai kajih dei hajan ka ïew. Na kata ka daw ki bun ki jong ngi naduh kito ki por ngai tai ngi sah sha ngi sah Patton, sha Wah Thapbru, sha Pulapti, sha Lamabella, sha Sngir, sha Bihar, sha Mawprem, kumta ter ter. Ïa kito ki por pat don ka seng kaban rung ban lang ïa ngi. Kat haduh ka snem 1963, 64 kumto. Ngi ïoh ïa kane ka ïing seng. Ngi ïoh ïa kane ka ïing seng, ngi la ban rung ban lang ïa ki para Pnar jong ngi, ba don ha ka niam tynrai. Ngi long ka arba ha kane ka ïing. Ngi la shim bynta ha ka Behdeiñ Khlam. Ngi la shim bynta ha ka Behdeiñ Khlam. Ngi la shim bynta ym dei ha ka kñia ka khriang. Ngi la shim bynta ha ka sngewbha, ha ka shad, ha ka kmen, ha ka rong, ha ka rung. Ban pynkup pynkhih shuh shuh ha ka Behdeiñ Khlam. Ngi la sdang ban rah rot na ngi sha Jowai, naduh ki snem 65, shane ter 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 ter, haduh mynta. Long ka bteng pat haduh mynta. Haduh mynta ngi la. Haba ïa ka niam ka rukom ban. Ka niam Behdeiñ Khlam ka niam kaba ngi la ïoh naduh na por ba U Blei dang ïajan bri bad U Blei. U Blei u ong, U Blei u ong, U Blei u Nongbuh Nongthaw. Ka pynbiang ïa ki nongshadong sla ka phi. Sha ei ei ba phi dang donkam. Ban ha ka buh ka dem. Ngan pynmih ka dang ka sha. Te nga prie. Ngong ïalam na ti jong u ñiaw sa. Kane trei mai ka kajih ban beh shi jngai ïa ka jingpang jingshitom. Ba kiba la khlad, kiba la long mynta ki mynsiem ha dwar Blei ruh, ha kane ka por kin theh ka ktu ka kyrdoh ïa ki pateng jong ki ba dang sah ha sla khyndew pyrthei, ba kin shait kin thiah, kin long bha long miat, kin roi kin par, ba kin lah ban teng ïa kane ka shad ainguh ïa U Blei na ka por sha ka por, na snem sha snem.